Hake bidi hake bayade bat ka jing fai RTI ki jongki ki ong ngin fai ya ka RTI na ka banta jong pi banwat ki jing sya hanre ngim khang ya kata ka jing fai RTI jong ka jongki nge ong ru ya ki ba pila ban fai RTI kalong ka babahan ka banta ban fai ka RTI marga RTI kalong ban proof ya ka jing sya ban lap ki jing sya ayu bagi nong sinong kide kile ayu rung ba sinong ule ayu ba ka ni ka STP committee kale hanre kalong ka babah Henry onda kilalap ya kata ka RTI kam don AA Henry ka biang ki kam na dong sedong himdei ban dap thobria ya ki briu himdei ban penmi semadan kalong kumbangi that ya ki khuja lajong kani kalong kam long ka babaha na ka banta ka imlang kasalang Henry ngi kwa bakum kini ki briu ngi kwa bakim dei su ban long kumne lada ja ki AA kino himdei ban da that madan ya ki jing sniu jong ki wei syaka pertai Kamot ikan ke RTI ke bagi file maki ki kelamlap kanu ke jing baklah ke bede ke skim posno. Hak bede ber kan ke skim posno kini ke RTI kam kim lap ru ka kam ka biang na dong sedong. Ka jing trei ka biang na dong sedong. Handai ki lap ki ong badai tang hak bede bat ke pisa. Ki pisa ki mio dia kata ke pisa ka pangilat tamban pentri ta kat kum ke jing penbait na ka executive committee penbait na ka VEC general baro bangi ai ban trei si ka balang. De kita ki batrei hangta ki de ki job card holder kiba deiru ki member kiba deiru ki khot jong ka balang ba paniat ka balang rengkat ki jingerap jong secretary jong ka VEC rengkat bat ki ne ki mystery ki bala bu kerpang naga ne ka VEC dei namar kata kadau ba kini ki a baro habaki ki mlap ya ki jing sisya Henry ki that pat yangi kum ki nong yelam snong Henry ngam sngeu ya kane ba kamlong ka ba syong nong rim baki ki le ya kane ka kam Hadin balami ke jingsha kentho ye ki nong yelam snong jong ka snong mau kangi Ribhoi district hakikat tu katne na ki nong song snong lengba na ka wei kalat pathai khubor ka balami ha ka arpo ar tarik ukala lengkot ar hajar arpo ar ka bala kenno persha bakala don ka jingko lane ka jingduna ha ka rukam penya ye ka kam snong kam thau Nakaliang kinong yelam snong ki bakentup yu rangba snong uba Balwin Singli u General Secretary snong uba S Khamdait harangkat ki pajba snong mau kangi kilami sakhmat ban pensai pajba halor kate ka jingsha kenno hakikat tu katne ki nong song snong bakala don ka jingko lane ka jingbakala hakarukam penyat snong penyat thau hakaba kila kentai jakate ka jingsha kenno kaba khlam nong rim dakaba kilo ong ba ka jing kenno kalong kaba bakla namar ba ka khlam don kanu ka jing bakla lane ka jing thut hakarukam penyat snong penyat thau henry ka yaj be yaj renti tat hadu kini kisngi Hakawai pat ka benta habayo banyakran bat ki arngut ki riu rangba ki badon hakaliang persya katau ba Jelinton Lempun bat uba Michael Lapang kilapan pau yala kania ka jutang baga jing pensha helor kane ka benta hakaba kilabatai baki jing pentrei ki kampen roy ka snong ka thau ki yaj be yaj renti kombalong bat habawat bnia lengba ka RTI kilayathu baki khlam shem lalap ya kanu ka jing duna habai dei baga jing pentrei ki skim ba pher Henry na kaliang ka jongki kilapan pau baka jingdawa ka jongki ka longbait ban penlong no ya ka jingelang pajba ban ai no ya ka report trekam jong ka snong kumba julong haman la ka sisien sisnem na kaliang chunga hadin bala penmi tu kelat thai de ngapan pau ka jing susui lamar ku mala keren kitu gilok ki ba khaman ba kamdon kano ka jing smuthu hapedeng jongi kinang alam jong ka chnong bat kite ki ba ai ya ketika kubur ya ka jung ka snong ka jung de nagalang junga ngapan pau sisa ki jung susu jor ban ngapan rem ro ya kana ka jung le la ban ka ngier Henry ka ba shai ba ka tu la jubab ki di lop chakmat thai pila tip phi ka ka ba jubab ki pingi khon ni kam rang wa snong ki la pelong perti de la job kum tu la job yang banga de namar bala job banga mui ka pi kini isu dir ba mui kal la slemba ba sumut kan san ka tang po jong nem arjar arpo o arpue kami tang kami kan san be spakan ni ere kini ksnem bladu arjar spo mui ka de namar ba mi ka jing job jonga urang ba senong de kitu ki pajba ki ba persya yang ha tu jingjit ya u urang ba senong de ki hapor bangi penskam ya ki khot jong kati ki jong ka senong ki khot jong ka BC ya ki khot jong ki sub committee baro ki ba pok senong ki wanra da ka bor ki ong badai ban appoint bet ya ki ni ki buru ki bala propose ta ki tena kalian jonga
sendon nga klem pediang ne ta nga kwa abang idon sau tu lagi dong hang ne kwa ban yo ha baro sau tu lagi dong na minta kit khat isi jong ni dede lau ta kanong rem tinggal penjalan no kumala ong sekretari mana ya gitu ki kwa jong ki ni klem le isu de namar bang klem le ye tigi ong ba rumba sedong unung pediang ke ba ni kwa kata kata kita na do o ara ta sikomo na ni lai lo ara ta sipo hado menta kalau don sibun ke jengka kai ke jengka per ka ba khamat do hang ni ka long de leng ba ka ne ka skin basis pas namar hakitu kisnam ngi hado menta namar badoni ha on bang eri ka bang ti hado menta eri ka bang de namar ba eri ka bang ngi la khamla abha ban ra ai ka pisan nang tu nang tu de namar bala ai bara situ nung baduna hata lira ai kata pisa tangba ka jing ngau thu bat kiliang jong ti e jong e nang te na office kandon klem ta suthu baki ngin namala ar ban le kata habia suthu lang ba baki haden bala ba suthu baki ngin le kata ka de ka ngila hang ne ngi don sibon ki kan ro chi pi tu ra chne e hate lp kumte kini ki surok sinong mensua ka tang ti sudah itu la tap ilaga dobilan kini kan ro yang mana kini kimde ki bangi kan ro da kan kan ro da ka bangi dai ba kini ki skim jongga mg pi ka tu ku jing kan no hatu ki ka ba enong rem hatu ma pi mudur ma pi to la mo tang uchroman samen ban lidroi ka pisan na ka account jong sino tong ma pi ni ha ban le jon account am ude bandon secretary ude bandon chairman nga kata ka de ki sisa tiki hang tu bapeli kim suthu bha ya kata karul ka an jong kata kapang kisem ba ka jing keno jong ki bet ka tu ku pisa chnong baro poi ga ha aka urung ba chnong kata ka de khat jong Henry kat ba ka an char ka kum ta le Henry tang ka jing kwa jong ki ban keno ban patho briang tang ka tai na le kini ki buru ki penslam ha ban le chem ya de RTI namar ka jing pan jong ki kim suthu e ki snam tu video ong ngala klumar pan RTI gini ki bro ki pan ladu snam arajar khat ar ti ta kata jing penbet jong ki kumta ti kilaran no sadin sta ran no ki sadin ki penkerla no tanga gini ki khat pra khat khandai arpo khat khandai arpo khat pra khandai arpo tang kita ki kini arsnam ki pan no hang ni ken hadin bala pan ki hani de nagaliang office lala ka sa penbet de lala ka penbet de video website pun hong ba jalin banu chim ka ti ai de nagaliang ka office kalau ong bangim don kano ka jin penun kam bakala halor ka ni pisa ka balawan chili ka sinong ka plan jong ki kalong ba ki ong ba ki dawa be direct ba banadu menta ba ka pisa ka jong ni kan lek be chahi ki chimek tang ba ban le ya kata la art pi ban le tang du ki arngot laingot ban le kata ngi ha ban kren hi daka VC ngi ya rai hadin bala rai i ngin pa seblok banadu mentau snem ar hajar ar puwe ngi kwa ba ya ka pisa baro ka dei ban le cha ki ruchmep kata ngi dei ban don de ma ki suthu ki kata karo pi ki force ba dei ban le nyo menta sa kata ka pi de lor kata kanong rem ki wala akin ki isu dekat ba mangi parbat ban penbet tang kam ru klem yore penbet kumno pin penbet wadawat dadawan kat ki buru nagaliang jong ke distrik nagaliang jong pidi nagaliang jong kiti ki wan ban ai ke jing pensai halor kata jing tre jongi ya kata project ka ba kenno ban bam kalarung la are pensai la are ki lali sigi hareng ditang mangi ki mabungi ki we ki babun ki sinong legi hete blok mangi ki mabungi ki blak ta sibun ke por jong ki pi de kita ki mi sibun ki e baro ti hadu mentaro hadu la poi rat pathai ko bor mutu kan mi ni mlale iba kadon sisha ka badon kam ba kinwan ban ai ke jingtep ke information ya ka sinong ka thau ka jongi ya ki ka ba ki kendu kum ki no ko kalong ka badon kam na ka benta jongki bakin ai hangi ya ke jinglap ke jing sem jongki Henry ka ba pi ladangin ngap ya ka ba keren ha ka tugus ngi iba unong pathai sngog ba ula kendem lupa sakaliang ka jongi ki balasya ya ka RTI
nalur balasya wat ke jing kren jong u balarai penrem lupa u ka jing le ka jong u ngai bakane ka pan kulumar sisya hai kinong alam senong pan kulumar kinong senong bab kumnus te habawan sene dir ka ban long duk wo galian ho to kita ki balakwa ban ai u tau nong pathai ka de e ka badun kam to kata tang ba long rumo ba unwat jing tip kandet mulu malahai ban tip ye jing sisya to wat nom ong bagi nong sung snong barok te if ong barot i baladon ke jing syaliang tinga i man ni teman wat yo nong pathai rumah don ni e jing de ke pasal ka ba kendem wat yang ki nong alam snong ki ba pen kelumar ya ka snong ka thau hi barok ko we ya ka ne ke jing le ha ka ne ka kubor ka balami ha ka men ka dia nagaliang jonga urang basnong dengan don ke jing snusi men perkhap halor gane hajing sya la de ban le ban ai mulu malah ngena mong ngenam khang yang tang ba ai maki ya kata ka jing ai jong ke la tupor tang matus se snguba ban ikendo inge baka ke jing kran hang to kim da dei than ban batai tang mai snguba hang to ba tai nong pathai bala wan na tu sngi ila tip lut ya kata jing long chino jongi kat babangi pan kinong alam snong klem tip ya dekane tang lang chonga ti happy ban kran ni ban lada i haban kran ni ha ka thai kubor khnang ba mangiru ngin sok kai ka daw balada don hi ke jing sya liang ya no kani de ka ba pan susi nang lang jongi kinong alam snong ba de snong ro Kawai kum kisang lo kumi nginam syam kino ki jing dona haba ngi pai sya yarang ba snong jengi ilong i babit babiang ben pentrei ya ki skim bat iju ai mensim ru yangi kum ki VO ban trei hapo jong ka snong dengan pendram jur na kaliang jong i kum kisang long kumi ya kane ka jing kan tho jong i ya yarang ba snong bat haswa bangan syong ngakwa ban ai kum ka jing sneng banginom de syu ban le ya kum kine ki kam namar kalong ga pen klemranya ka snong hi barakawe ngadi ngayeng hang ni na u job card holder tenga don ban kren kendiat halor ke jingmi hakalat pathai kubwa haka arpu atrek halor ki kam hapo ke snong ga thau ke jongi te kendiat akwa ban kren halor ki lat pathai kubwa kuble shibun ka jingwan ka jong pia ke snong jongi ban yo ya ki jing tre ki jing ta hapo jong ke snong tenre kendiat pat ngakwa nakabenta ke jong pi namar haba piwan ha ka sinong ga thau jungi te imat ka babhatam kalong bapin ya kendu ya baro namar nga i ha ka tugas ngi den em gi pat ba hidon ha ka tugas ngi namar ha kalat pathai kubor ka ong ba baro nong song sinong te don ngap ma piang ta une baro opai ba bodon hang ni ha ka tugas ngi ka ba piwan lem don Henry pi ong ba baro kinong song sinong Henry kalong ka ba kala tiya kane tinga nga kerpat ipi ba kamdei ban long ha kane kerkom ban nga kerpat ipi ban nom don ka no ka jing sya liang hapo jong sinong ban mi ka huri gura naga benta ka sinong ka thau ko jongi ti mat swa ba penlaj ya kano dehi ban ya kenduk lang ya baro dene nga denga ong kata dei bangin ya kenduk si jaka hangta ila ban ya kren ya ki ki bengi don hapo jong sinong ka thau nalor kata nga i ba pi kren ba ka jingkran haka lat pathai kubor ka long ba la fai RTI kublai sibun ki para job card holder ki jonga ki bla fai RTI sia blog but ka jing fai RTI ki jong pi ka long sisia ka badan kam naga benta ban tip ya ki jing sisia ka badon hapo jong ka sinong ki jongi te henry hadin ba pila fai RTI la syam ba ka jing fai RTI ka jong pi omdon ki jing duna hapo jong ka jing tre ki kam hapo jong ka sinong desa ka pat ba pi kren bat ba pi keno ya kinong krishnong jongi badan hapo jong sinong man lau snem ngi chat ya ka annual report jong kisnem ya ki project ki bangila tre hapo jong sinong ten re omdon te bakeno boong biang ki jing tre
Ndre ki biang. Te baleipat menta kami bala syam baduna. Nalor kataru habangila. Syam man la kisnem bakilong ki kam ki babiang, la fire ti ai la lap bagi kam ki baba. Baleipat nang that haki. Lat pathai kubor ban ong ba ni syam ba kita kinong tre gi jongi ni syam ba gedan gi jingduna. Nang ta ngakwa ban ong ya paro ki job card holder ki pajba i badan negesngi. Ngangit ba pisngiu si ya ga jingmi jong tu kubor. Denam. Singiu si namar ba kum ka sinong ngim syam tepi ya kita gi jingduna. Lada din ba ngila syam ya gi jingduna ngiru ngi kloilan ban yasno angta. Ten ringa tengam kwa. Bakine baro kim dei ban jaha ka sinong ka thau jongi banang nei sakamat kala bandan kata ka jingduna jongno ngino me theu banang nei sakamat kam dei shu ban long kumni dongi ne yaj bet haka sinong ka thau jongi nginum kdeu kti mano banduna mano babiang hendrei nga kwa banang nei sakamat ngin yaj bet hapo jong ka sinong ka thau tangkini kintin kublei shu nga pendem jur ya katuka kalat pathai kubor ha katuka arpo artere akan sichan ngabladap ki ong persya ba ka jingtrei hapo ka ni ka snong jungi nguyo lungba na ka sorkar na ka liang ka blok ka don ke jing kentho ba ka bombiang te kata ka jing bombiang nga ha ka jing i jang amruhi na ka liang jong ka eksekutif jong ka snong suwa ya ka bangin trei ka no ka jing trei ka bangiyo na ka blok ni khot bat ni penlong ka dor bat snong baro ka we ki ka besi baro ka we te hadin mengilayo ya kata ka jing ya menjurlang baro te ngi ya ngila rep ngila penbiang ngila penyahap ya ka jingmut ka bangila ya keren lang baro kum ke senong te ngilayo pen belas ngi hakati ka jaka ka bangila ka sarkar kala penmang kala thumu ban ai ngi bangin rep na ka beta jing kam jong senong laka ka motor berot nang ne ki drinking water ne ki kino ki jing trei ke baka sarkar ka ai na liang ka blok ngilalut baro ngila job te hai ki kata ki jing duna kata ki jing trei jungi ka senong te ngada ya kani ka lat sai kubor hakatu ka arp arteri ngapendrem jur ba kani kamdei ka babaha enre ka penpat ya ka jinglong jong ka senong kamtam ya ka balang hi baro ka we te ngai namta ka nehi ngaong ba ki ai baro ki bangi na trei kilong ki babaha sudah bat bijab demeder ong pisrau we urung ba balang po jong kabalang ke jong hangne na marbang ide baro ka we ke snong tang ka we ka balang nagaliang jong kum ka balang ngilapan kam ya ka ne ka kam syaka BSc mo te nalor jong kata long ngakwa mkren tang katu ka we ka mat ka bangayu i hakatu ka kubor haka arfu artere ba kitu ki paralok ki ong ba ngimyo ban yatre ngatang kata ka we ka mat ngakwa ban pinsay balay ba ngimyo ban tre hakatu ka kubor ka ba ki ong ba ngimyo ban tre ka daw ka long ba nakaliang jongi kum ka balang ngilapan kam siya ka BSc bat ka BSc kam semle klemakor kala pas ya kane ka kam sia flor jong ka general te ka general ru kala ya menjur ban ai kam sangi ka balang kam de kum ta te nalor bala ai kam ya ka balang ngi kum ka balang ngila sim ya ka tu ka kam bat ngila ya tre te ka kam kala dep ka pisang ngila yo tang baka besusi ka long ba ki paralok ki ong ba ngimyo ya ka bayra pi te hendrei hato don mo kibayo ar sinyo rep cisngi yo arsengi te ngaurong ba balang ngatre laisngi kitu ki paralok ru kitre laisngi kakam ngila dep pisang ngila yo bat kam judon ru ka hok ban siu yaki we pat ki batre tre cisngi yo arsengi tang katang kwa man prinsay nagaliang jungi kum ka balang ngipan ya kakam nilayo ya kakam nadu ukhat pra kat kendai arpo te yakini ki laisnem ngila tre kakam ngila dep pisang nilayo te ngamdon ai ban ong halor jong kata tang kini ki jing pensai kendian nakabanta jong ketu ka ba ngimyo ban tre ka ba ki paralok ki ong
hakatu ka kubor tang kine kublai sibon to hagbi dei bat kanika jing tre ka jongi ka bangi tre na kanika returning wall kadai ka bangi ngi tre house nam arajar khat phra khat khandai bat ngi tre ya kanika returning wall kadai na ka banta ka fencing jong ka committee hall jongi ka ba don hajrong dei namar ba ka na ka banta katika kam jong ka do ba ho ka bangi hapan le ya kanika returning wall ka jing dot kam jong ka bangin le ya kanika fencing dei namar kata ka kabaka eksekutif rengkat bat jong ka baru jong kini ka snong reng ba ke jing menjurlang ke jong ki ngin tei ya kani na ka benta ke jing baha jong ka imlang salang na ka benta ke jing baha jong ka tei ka dorbar ka committee hall ke jong ni to kani ka returning wall ka bangi ni sna hang ni ka dei house nem arajar arpoi di kani ka returning wall ka dei na ka benta ka government LP school ka badon situ sijrong de gisna ya kani hagine gisnam rekan berkejing mencurlang nadu ka eksekutif jong ka VEC hadu ka dorbar jong ka VEC rengkat kejing mencurlang mengilak roban pendap ya kah kanikat kum kejing sanction napo na blok ketigisnam ki balabu arajar arpoi na kebentak kani kekam hadu bah hagwede bat kepisah jong kane ngilayuk lut bat ya ka kepisah ka bengilayuk lut ban ngila air syaka badai ban ai syaka balang bat kabadang sa kalong sa tangka material kabadang sa hawide bat kani kesnem arajar aku wei kabadang sa u bandor u ba dei u balaya rap bat u bala airu ya kini ki baru jing lut jusep hawide bat ke material to ngakran kani ke por hawide bat ke jing keno jongki ha ketuka po atering ke jing keno jongki kalong ba bakipan da kabor ya ke jobkat nakti jong usketri kani kadai ka baki ki keno yangi Henry hagbide bat kani ka jobkat ka don ka resolution ka jongi ya ka bangila rai na du ka executive committee bat hadu jong ka VC dorbar ka bangila ya rai lang ka ya rai ki hagani ka rai haka arpu tarik bring basaw arjar khat phra rai kani hagbide bat ban suk ka rukum trikam ban lum ne ban pendap ya ki jobkan ka VC meeting da ka jing ya manjur lang larai ban bu sia ka office jong ka snong ban pensuk ya ka rukum trekam kata gadai hagbide bat kanika jobkat hanre ki pat ki keno ha ka to kasni ki ong ba ha ka jobkat ni panda ka bor syakti jong usketri snong hanre habide kane kim dei baki panda ka bor hanre ha ka to kasni ki ha ka to ka jing ong jong ki ha ka to ka sni kam don kanong rim hanre haka jingkren juki to kasni kalong ka balamler hanrei ki pha da ke siti changa uske turi ngayo priang ke siti bagi ta kisan phuei ki ong kisan phuei hanrei ki basim na kata ke jopkat kim long san phuei de kata ke jingpan jungki pha da siti de hadin bagi pha da ke siti kum tang asim ki ki jopkat ki baki ki kuwa na tinggal ngawan ra ya kata ki jopkat hang ne haying ICDS ngat ngapen pena ya ka kumus ke turing apan benai ka baki de ban mon sim ya kita ki beri ki bakwa ya ban sim ya ka jopkat da ka tenghong atau pai ba phim sngeu ya ki jing pen benai jong kadai ki jing sisya ki kam dei ka baki wan sim haying ki kam dei ka baki sim wan sim office kadai ya ka bangi wan ai hang ne haying ICDS kata kadai ki jing sisya andre ki jing ong jong ki ka tu sngi kalong ka balamler na ka benta jongi na ka benta ki tu ki bayo sngeu ha ka ne ka u pathai khbor ya ka tu ki jing kren juki ha ka tu ka sngi desa ka wei hage bidei halor jong ka jing keno jong ki baki pha ya ke siti ban penlong ya ka dorbar sya orang ba snong hanrei kalong hoot kalong ka bisisya nilayo priang lai teli ki siti ha ka baki ki ai ka siti ka bopoi sanga kawan na kata ka siti ngam tip kawan ne si namar bakata ka siti hatrai jong kata ka siti om don masan om don masan ngin le kumno om don ke masan pe chaga ne ki siti lai teli gi ne gi siti ka baki ki pha ine gi siti om don basan yang ne andai haurang ba snong ban penlong ya ke dor ba snong na hukum ki ban penlong ka di orang ba snong ru handrai hang ne om don ki kerteng ki su ong khublai sibon te ngi kum nong inang ban penlong ya kata dor ba imna ban le ya ka te ka ni ka wan na ngim tip te ngim penlong ya ru ya ka dor ba te ban ka ne ke siti te hakaliang hake jingi dei bat kabalang hake jingi dei bat kabalang hak baki ong baki keno baki miyo ban trei ngakwa ban ya pen i hapi
Kidon atli ki sithi ke bawan na kabalang. Kidon atli ki sithi ke bawan na kabalang. Nadu usnam arjar khat pra ba lapan hake jing tre haus nam arjar khat pra bat arjar khat khandai. Kani ka wei sithi bat kani ka wei pat ka wei haus nam arjar ar peu. Lapan ni ka bantrei ban syaka VEC. Te hadin ba ka VEC dah ka jing yang menjurlang kila penbe. Ba on ai ya kani ka kam syaka balang. Hang neru giladon ka jing yang menjurlang baro hakani ka sithi ka lapoi nadu khat pra trik bre basau arhajar khat pra hato phi baro pai ba phim tip mo ya kani ka sithi ka bawan na ka balang itip baro ki lai tip lot badda ka jing yang menjurlang ka jong phi nila ai syaka balang habi dei bat kani ka kam nang ta shu hakabi dei i banstad ya ka rukom trekam kumnoi ya ka jing keno jong ki hakabi dei ban sanya ka tu ka masterul kajing sanya kata ke masterul dei urang ba sinong basan ki keno hang to Henry hang ni kadon karai haka tarik ka arpeu tarik bre basau ar jaga praha ka cuk kapor haka be dei ban stat karukom trikam tang hapo kine ki kam balapan trai daga balang ka VC meeting kala menjur bat syanya haki nongkit kam bakin sanya ka masterul tang hapo kajing pentrai kam ka balang yaki kam baro kata gadei kajing yang menjur lang haka VC meeting hato kam dai mo pajba kane kajing menjur jongi kane sisya nga penbena ya kane bakatu kajing pha jongki haka to kasi kajing pen i jongki hatu kasi kalong ka lam ler Henry na kaliang jongi baro ki job card holder ki badon hang ni ngi ki nong yalam jong ka VC ngi penrem jur ya kum tu ki jajing long ka baki pathai khubor sya baro ka percaya ngila bani i leng ba jong kane ka lat pathai khubor Henry ngi penpau ya kitu makim dei ban mi syu nang ne sekmat kani ka longkum ba ngi that madan ya ki khiu jala jong ke jongi phiu nong pathai phila peleran sisya ya ke snong jongi lar phila lap sisya ya kata ka arti ai ka kila ai ngi kalong sya ka bakala phila bani kenduk yengi phila aru ban fine lengi sya kano ka jaka sya ki bor ki valor Henry phiu nong pathai phi kam tip sya ya ka deformation case bangi ngila aruban fai ya phi hak bedei bat ke jing pakla jong piro ketuka RTI ingkang berpower tu semut berheri ni syukur baik ni dawa baik tang itu beri hok ban keren tang nang mata ketuka kewajis nang ta ki wei hi te ban batanya ketu te namar ngaro la hinga de tak ta mata de ke ba la ban batai hapi ka de ko lo tang na ba tu ba ngi dawa kumba kami ha ka perthai kum tu he kumba ka pa ha ka youtube kum tu he kam don jeng bakla ka ko ki kita ki jing dawa ki jong pi ki kita jing dawa ki jong pi jeng dawa jeng ni de long ba guru ba ugru klan patiao ya ke kam sinong ka thau ko ba manta ka sta ni dawa na do ko sedang nesnen lagi dia hukum rombak senang. Jadi dia hukum rombak senang. Upat, uklem, penlong yang rombak senang, uklem IT di kami cambaro. Tanggata hingga bana kalian cuma ke bangga kam susi. Namar nak kapor. Dah dia lo ong ba. Baya kata ka, ia kata rombak senang. IT di kami cam haka kata terik. Nagawai por. Kumta be. Tekan hadu mentah uklem le iye. Pi. Te dena kata na liang jongi di pagbaro namar banguyo di mo halo gitu di kamurura te ngile ne gati ai tadi mengile gati ai ro te na liang jong kablok kala pediang kala ai hadin mengadep sei di kot islam ro hadin mengiyo di kot ati ai tingi pe anda bangi pe abang ilale lu di baro de ngilap bagi sian bagi kot kidang bun giba kablok kidang buri ki ai video ro la kan sai kata uang bagi sulit kamu lumlah ingin re benda barot te ingin uang munca. Tegar kom kajing i jong pi gar kom pentri ikine ki kam penroi ki skim of per kantang jo ke MJ na yes ki ai pe connection. Kata te 100% nginong yuki ya ka kam 100% hangi la dapin lekpe baro jing tre ki biang lot kita ta sisa ngin kono yo urong wasnong ba udai ubosni ubotre ka kam ngim ong ba ubam ni bisa ngin ong ba ule ko no bisa henry ka kam ka biang tang ba ule pa da ka we ka kom
kat kum ka jing sisya ka bangile ka RTI kat kum bangi tip ka anjo gani ka MG kamde ban le contract system fi ne biang gum no nga ha ke su nga ka tum ta amut ba tip ka ka jing kwa jo gini ki ba ya ka taro ngimpat don ka rai in saya kereni kata te kajeng ko anda kalong ba udah ban ai ni udah ban pen kan ka kam udah nomor ba ngin dan ka jitmu ba sni ho ngin dan ka jitmu ba sni kwa ba mentar tang mun ai ka jipen sai la daun ai no jipen sai mentar phok khak apo gini sisni sni ta kamut ba ginam kwa si ban po chara chanaro charum jene nomor ini ayu ma prasna prathap te nomor kaju ka karanti ka bangi ale yawan kaju ka sinong ya ba di men suwa kat katu ya ba ya me te tang na tu dia bu kendia in si point na ji ya pa ya pra pa sinong patham ngin ko ngir di gerba ngi zo thu hi kata te kendia ba nga komen nga mut banong ne ba u hi da the u klet patiao hi ka ji kerbat ni di kata kata hi lada o lang tu ko por ni dawa kajing dawa jong phi ka de ba phi dawa ba yang rang ba snong na ha dorbar jong snong ha dorbar sinong ban pelong ya dorbar sinong kamder bagi dawa tangi umur we ni dawa ban pelong no ya dorbar pelun jong sinong bar we ban ya soft no ya problem ke bang ya kendu hagi di singi hagi di benai belada pi kata ka jiko ajungi kamde ka baga ka bosniu